Ka sngi kaba khatduh kaba la mih, ka sngi jong u 31 tarik u bnai December 2025, ka dei ka sngi kaba khatduh ba kan mih. Mynta ka sngi hi la dei ba kut noh ïa une u snem barim bad shibit shiteng synñia ngin sa sdang noh ïa u snem thymmai. Ka sngi, peit paralok. Ta ka sngi nga mut ban leit suh jan sha Pynthor ba nga ring video syndon ïa une u snem. Kane ka sngi, snem ba khatduh, mynta ka sngi 31 tarik. Te ngi ai jingkyrmen ba une u snem, une u snem uba thymmai uban sa mih shibit shiteng synñia. Nga ngeit ba un long u snem jong ka jingbha, snem jong ka jingim tip briew tip Blei, bad u snem ba ngin ïa kylla kaba mut na kiei kiei jong kane ka pyrthei, u snem jong ka jingkyrmen, u snem ba ngin ïa bha ïa miat, khamtam ba un dei u snem ba ka jingbha kan wan shibun bad ka jingsniew kan jah syndet. Kane ka dei ka sngi kaba khatduh ba nga ruh nga ring khnang ïa kane mynta ban ai ka jingkyrpad sha phi ki nongkyrshan ba ngin ïa buh jingduwai ba u snem 2026 un long u snem ba ngin lait na kiei kiei ki jingsniew, ym na kita ki jingeh. Ngin hap ïakynduh ïa kita ki jingeh, jingjynjar, jingtynjuh. Hynrei tang ba ngin lah ban lait na ki jingsniew, ba ngin ym ngop ha u bymman. Ai ba une u snem 26 un long u snem ba ngin jop ïa kaei kaei kaba bha tam bad ka jingsniew kan leit beit bad u ksuid. Ym bad ngi khun bynriew ba U Blei u la thaw ïa ngi, u la shna ïa ngi. Te tang kine ki kyntien jong nga. Te ngi ainguh ïa U Blei ruh ba une u snem 2025 ngi ïakynduh ki jingeh bapher bapher. Hynrei haduh mynta ngi dang ring mynsiem, ngi dang ïoh ka lyer kaba khuid kaba suba, ka jingkoit ka jingkhiah, khamtam ne ka spah mynsiem. Katai ka ïingmane Katholik jong ngi, ngin pynkut hangne. Amen. Ha ka kyrteng Jisu.